Ingrio banwan bu kini kejungso ai Chief Commissioner aga bidai berkijing don kam bakongsan hapo ke distrik adin bangi la yo banmat ye kini ki ji kendu hapo ki aga imlang salang kam tam snong jungi bangi lalap ba aga bidai berkini ka kam ka bangi ya tungku kam tam makaya pa im kam mensau ji brio ke snong don kam ba katnat forensic unit bat kau Women Police bat ka BMHO ke Bandan po la ka jong ka district namar ha ka jong lap ko jongi ko mangilamat ini ki jingjia arsin mentah po sistem kawai ka blaji ha ka arpunyo trik jumna agos arjar opsan ya ka ba arngut ki brio la phasi ajan snong jongi kawai gi nong song snong te abang layo jing tip ka por sau bji la pentip si kulit tang po sitengen ta ki la po sa ka Ndai ini ndang perkat ban lapoi ke kulit ke labiang anda ki kulit ki ong ba de ban ap adu menapoi ki forensik unit de nadu sau biji bangi ap ke simpor hadu pra biji janmet kempoi de ngi ban ap hang tu hadu sau benta sau tam ingi dang perkat ba kadai tang sisian nem labiang le se de kinu ki jinge kendai ha ba kadon biang kani ke jingjia menen kat kendai trik ro hadin mengilayo jingtep ba ladon ke jing subah sya penyap jongwi no song snong nadu ko pon ru siteng men step ni la pentip seki pulit tang sipang tang apo nyob je la poi te kalong kumju hi hadin mala poi ki pulit hang ta te ki syarap tang ban suke ri tu ka jeka baki nom tur su ki pajba ri habukut hi ki ong baha bana ap hadum na poi ki forensik ki nom la bale ai te ki pajba snong rangkat ki pulit ki haban ap te ki poi nadu Inyo buji men step bapoi ki pulit ki forensik ki poi hadu kadwai siteng insnya. Tengi nak lian jungi kiru pai ba ngina perkat ba tang baki la poi ki da poi kana kuno buji ru mlilei ten rei ndai la ya de ka katu ka crime scene hang tu. Te nak lian jungi bri jungi forensik ki ong. Namar kadon ka wi jingjia ba sujia menen khat kendai trik. Kadon ka wei bolai balalau no jong dukan baki bri la pendum la bu hamadan but namar ba nadu men step hadu siteng si kim kidangwan te uneu bolai bla long rkyang ha te nak liang jongki ki ong ba nomla su balai ei namar ba la slam plat ni sutu ba kanong ke jing nong ka bakrau balada ngimdan la ka jong ka forensic unit apo la ka jong ka district kata ka dei ka wei ka banta but ka wei pat ka banta ka long ba habadon ka ndeladab ban ra ya ka media pro nak mta ka postmortem ni la don la ka jong ka district la dang iwan ra ni po district headquarter ni po civil mairang yong be umdon brio haban pha sya po ni grim si slong dekan penjenjari ki nong slong ki jongi ban lek sedu setei la kalong ha kalek kawan bat kham tamru na ka benta ka report ni pus matem la da ka dei tang hang ni po mairang ban budien kan kham suk ki tendai la da ka dei du ni grim kan sitom namar ngilu kirang ba snong ki ba sutre volunteer nginom la bane sendan sa bat ki kad hadu banadep la kalong kanu gunu ke kisro te bat kawairu ka benta kalong ila ajing tho mata hai madam DC kalong ba kajing don kam ki woman police namar kum balong hi habadon kanu gunu kajing jia kajing subasni opo snong don ki khap perthai menta ha kajing jia ju batrim buat ki kenthairu ni subah te la da don tang ki pulit senrang kan long kajing yaki baki su talasi na phang ginthai ting so bakane ka bentaru ka long ka ba don kam ka hadu kata ba ide ban don no la ka jong ka women police hang ni hapo ka district ka jongi bat ka balai ngi la ai ka jong tho ai DC ka long ba ide ban don no la ka jong ka office DMHO mar hadu menta district medical ide ban dang pej be na no stan te hang ni hapo ka district ka jongi ngidon sibun ki PHC ngidon ki CHC ro ndrei ha ka bukun ki kam dang control hi na po West Castles atna ka dei ka benta ka bakongsan ka ba ni tip sibun ki jing duna ha banang dei ka district ka bathamai ten rei menta ladap sansnem rusnem menta wada dei ba dei kulung ru lasdang malai school tenginom la sa ban suong badang thamai sedang thamai namar ba kajing don kam ka dei ban yai stat